jingpule woman kasmi. Kajingpule na kita po izakhil no yathu lupa kalanong kabalay po hinyo kadkod arpuwe do arpupra. To yathu haki banga try kanran ngan sa shim yaki Israel na padeng kijaj pedriyo haki ba kilalen pat ngan sa lumlang yaki nang ta ngan sa yalam biyang yaki syakari jongkihi. Ngan sa penlong yaki kaway kijaj pedriyo Hakari halor kilum Israel. Kinsadan way ubriu uban sinshar halor chunki but kin ya bachu arjant benriu ni pia shu iki hima. Kin pentingit shu elade dagi Blei thau ba isat med ni kin pen ut elade dagapau. Ngan sepelan iki nagi rukom le baro kiba kila marmlien ban le bab bad ban shed kala yanga. Ngan sepen khud iki berkin sulong kiba chunga ban ngan sulong ublei jungki. Ushakri junga udaben sulong usiem jungki kin sayalong kaway hapo way unok sensyar bat kin sa ko mu shisha yiki ahan junga. Kin sa syong hakari bangala ay ushakri junga u Jacob kari hakabagi kapad men jungki ki la syong. Kin sa syong hangta maki ki khun ki kti jungki bad ki khun ki ksiu jungki junong bhor. Ushakri junga udabed sa sansyar halor jungki junong ngan siyate ka jutang penyasong bad ki shi junong ngan penroy penpar yaki pat ngan bu ya ka temple junga ha kari jungki bakan sa du hangta junong ngan syong sa bat ki hangta mat ngan long ublei jungki kipat kin long kipat junga enda ga bu ya ka temple junga hangta pangan tup don hapadeng jungki junong hangta ki jaj pedriu kin setep panga utrai ngalapen kentang ya ki Israel ktien jong utrai. Kasam na kitab o Jeremiah kalindong kabalay huway kadkod shipho hado khatlay. Dos nga pi kijaj benriu ya ktien utrai patopen bana yaga haki rikhap duriyaw ki bajngay. Doong uta uba lapen sepren ya o Israel unsa lumlang ya o pat unsa sumar ya o kumbale unong sharai yala kilambrot. Utrai ula siuspa ya Jacob, bad ula pelat ya na kikti babat triang ya Kin saya wan bad kin saya rwai ha ulum zion kin sale pu mat ba utrai ula le subun ba kila yo uko kawan bad ka umpnyang bakila yo kilang khun bad kijenre. Kajing jungki kan sulong kum kakper pala ay bat kin loachu. Hangta kithei samla kin se kinthi da kabar risa ki samla bat kitemen kin sa yakmen. Ngan sa penkala kemen ya kajing jungki ngan sa pentgen yaki pat ngan sa ay pili da kajing smubha na kabenta kajing smusi. Ka gospel kat kum uyo anes kalenong kapaghat way kat kod pusan hadu san pu hendriyo. Bun kiju kibalawan jungo ya ka Maria kila yoi ya ka ba u Jisu ulale bad kila nged hao. Hendriladon naki kiba lalet yathu ha ki Pharisi ya kata ka ba u Jisu ulale. Kumta ki Pharisi bad ki ramba lingdo kila yelum dor bar bad kila Ayu ngin yale, une ubriu upen bon ki kishin,
ladang ngisha buun le mon hakani garukom baro kinya ngej hau bad ki roman kinwan bad kin penjat ya ke temple chungi bad kejat pendriu baro kawai wai niki ubakerteng ukai pas ulungdo rangba hakata kasnem ula om phim ya smuthu a ru em phim smuthu mo ba kamento ye phi ba unya wai ubriu na kabenta upat ba banya kaba enjat baro away kejat kekenja ha kajin shisha shem ong ya kani naradi hi henry namar ulalong ulungdo rangba hakata kasnem ula yathu lupa ba ujisu unsayam na kabenta kipat benriu ju bat om tang na kabenta jungki henry ban lumlang shiken hun ya ki khun ublei ki ba na saprat kaling kitchi kit na du kata kasngi ki rangba ju ki la yasella wan benyap ya ujisu kumda ujisu shem le jinglen ha ba pau hajudia henry ula lecha ka wei ga jaka hajanri kenja shakishno bakarteng epriam hagaba ula sa bad la kisenran kapas kha jong ki ju kalajan bad bun ki briu nom kindom ki laya lech Jerusalem pan pentep ya kinyam ki rukom jingpen khut shwa kapas kha ki laya wat yau jisu bad haba ki dang yilum hakatempel ki laya kali paramaki phi perkhat ba omwan cha kapas kha ni phi om kumno ka gospel jong utrai